Trip Youth Council Senkme hapo kajingalam u President uba Roy Kupar Sunrem menda kasngi kelahir Shaklerian East Giant Hills District bat la penlong ya kajingalap padba halor kajingsni u bat jingshirkai udrak ya gani kajingalap padba la penlong hayau Klerian bat la penbet penbiang ya kani program la ke HYC East Giant Hills District balalam khamat lo President uba prayers pale lembat kitkhot Kibai pat kiseng phalang bakentup ke Jaintia National Council belalam kemado President uba Sambor Mi Lingdo Meghalaya People's United Front East Giant Hills District belalam kemado President uba Kershan Pla ke Jaintia Students Movement belalam kemado Secretary uba Roy Tredkhar ke Jaintia Women Council belalam kemat ke President ke Kong Aiban Sara Lamare ke Meghalaya Indigenous Women Council belalam kemat ke President ke Kong Baidai Grace Dekhar kilawan bania Shimentalang hagani ke jingalang hayau Klerian uba Roy Kupar Sunrem ula crunch bon ki kibaya dai bad udrok ban ke jingshakta ke imlang ke salang hau drop Haka juga por, utai unong yalam jong ke HYC, ulak hot badya weri ki pa jong ke East Giant Hills District, bakin sngop ha banya wan banya Shimbentalang, haka rally ba, kabaan sa penlong, haka nyaw tarik mentau penai naiwing, hanong ba shalong. Kinong yalam ke HYC, kibalaya don ringkat lang haka nigasngi, kikantup ru, kisketri uba Rehem Bor Saibon, bad uba Isaac Bazayamoy, u Vice President, uba Francis Jimaulong, lembat kiway. Ban bu lane pensitom ya kitu kibriyo ki balam lien bandi drugs RCN laisen R lightly ki kies kila syak pengat ki jo kibriyo ki basyakem menen la syai lalat syakem biang hadin arsingi laisingi lalat biang hadin arbenai nalalat kilawan pai biang sela ki jong gisnong bat nalawan pai ki le biang ki ju akam bat ki pensniu pat ya ki wei ki kun samla jong ka dong ka tan jong ka ri ba ka jai menriu akut ke cuai si dah ladihi kanomla ban yale ya kani ka jinge ya kani ka klam ka belawan ban tap ya ka jai mendriu nyautrap ka jongi ni don kam ya ka jinge trelang jong kin ko washnong ni don kam ka jinge trelang jong kiseng samla kiseng longkmi ki VDP bat kum ta ter ndri ka bakerpang ka bakang kongsan ka kam jong ka sorkar kakam jong kitanat sorkar kum katanat pulit bat kiwei lawan ra yo drugs na kiwei ki jela na kiwei pat kiri hakani ga desik ka jong pi bat kum ju ru hapok ka jela Meghalaya hi barok koi ka jingkli galong bakum no drugs wan rong lat lut hakani ga ri ga jongi denamar baba ngidon ya kita kian ki baklan ngidon ya kita kitanat sorkar kibadai ban pet perman ya ka jing rong jing mi jong drugs bat jukwe pat kitiar ki basniu rengi sosi ban ong bagi ta kitnap sorkar lane kata ka sorkar kam shimlad pendap yala ka jong ka kamram larengi pai dien sya kata ka team jong ka world anti drug abuse dia lane kata ka sngi ka bakerpang ka bakapertai barok kawei ka syai rakhi haka arfun riu terik jong Jun mentau senam ka team jong kani ka world anti drug abuse dia ka ong but evidence is clear prevention is needed komut bakidak kishin kisaki kisatar kilashai kedar baka East Giant Hills baka jela Meghalaya baki nyotli ki district kapok Meghalaya kila sya pengop hau drugs don kam menta kadai ka jingyada bat kum nungin yada ka meningkong ka jingyada ka baka seng ka kwa
kalong bakal lenti ban yat yo drugs. Kane ke NH6 kabakanek ya kajela Meghalaya lengba kiwei pat ki jela bat kiwei pat kiri kabelong kata lenti la ne ka jingkang kabau drugs urung syak ni kajela ka jongi dei ban te lakam la ne dei ban yada bat ban kang ya kata lenti dia luar kata kanong rem bakum kaseng ngila dawa na ka sorkar baka sorkar ka di bantung ya kata ka tenat pulet ka bakerpang kabanla ban te lakam bantalasi banbu ya kinaka la ni ki check git ki ba fair bat banburu ki bor pulet ki ba tip ha kumno ban yakun ya kani katma persya ya udras bat ngin selet bantur syatai syapok sekretariat nya ban let pan ya ka jubab na kini ki syakri pat ba ki jongi kimla kamla ban long bamangi ngila jit ya ki ban syong hang tai ban snai ki policy ban tawi ki lat kelenti kumno ban penkiu ya karoi kapar kumno ban yada ya ki kun samla ya ki wei ya ki nong shong snong jong kari kabai je ka jongi ba ka jaka bikin pendap ialah ka jong kakam kamla ban long bikin chushong hang tei bat kin chushong thia sngi klem le e ka jingkwa jong ka seng kalong baki noi lam baki nong sensyar ki jongi ki bangi ngila bu ya ki hang tei po ka office jong pat ba ki dei ban pendap hok lang ka jong ka kabram ta akan nyau trek jong mentau benai ngikot ngiwer ya fi ki para seng balang ki bedon jong kani ka dong katan ki long kmi ki long pa ki kun samla ki bedon ka jingkit kli yala ka jong gari bat ka jat benriu ki bom kwa ba ki kun ki kti ki jongi ki bom pat sim langop kin ngop hau new drugs bat kum juru ki tu ki belangop kin yo ya kalat kelenti bakin let cigi jaka sumar bat kum ta ter ngikot ngiwer fi akan nyau trek jong mentau benai bapin ya snok tilang bat ngi ya shlong da ka wei ga sur kum ka wei ga jat benriu ngin tur syapok sekretariat ban penpau bakum ka jat benriu nyau trem ngi dawa na ka sorkar bakala dei ka por ban syem mikilat kelenti ban yada ya ka jingrung jingmi jong drok sakani gari ga bi ya ka jongi ban pensitom ya kibri ki bedon kti hakakam khai drugs tam kita ya po chnong lata sara to em ngawi ga em ga infiltration nre yoy em krakam go nemata yung kisamen nre em krak go nemata kayap imi baiba litai lai lan ha kimaruan yup sia sini ji da kerpa ne em lang ini wara kisanya belang to uang ya persenyi ya per kita lama nre em lang i ka wi ka kunun yup krak lang nemata kayap imi baiba buat kerpa ni kinang ilam senang ilang tau buat kilam nang balang le soba yu krek lang ni namata kayap kaim kikon kikti yong i watenya de nabut ya kikon kikti yong i sinu poi galawe yong i wat i gibe gi pale mem ya skai udang chai dang nang meret mana temen ni mana yap ni sla perkai dang ong kikon gini wara to wale gibe gi pa mem ya snen mem ye hagini kisngi ki wadadep langba kilat pathai khubor langba ki media KHYC de kem go de le do yap do im go wo kem wo pendo ja jaw new drug hejing sket ki bor yang ka an tau egi ki da ka khusnam lani da ka awat yo pen bani wakini ki bor yang ka an em liang gi na kita ki wadai drug ki wadi drug dewa pengat haki kendon ki wa per ki nong ilam sen balang ki wa yen ne benta wo pendo ja ya kamu ni ujing di waman kamu tau thlen bamdo ya kari wa kajat bru ka yong i ten hawa paji ya kini ki an yong drug yo penten penban go i kinong kem pen chlor go kinong di ya kinong khayi ne bha man de kem yo te drok la bon jat kita ki an ki kanun la de bakla kem to kes penban si i kinong kem ne te daw hawaman kam ni yoy hakajing yoyong i kam kinong ilam sen bhalang yoy wa kani ka sarkar la ne kini ki bor yang ka an yoy kam am liang gi